Kogi para syakri hau trai lada pil adei u syakri lane ka syakri ke jong trai pidon kam ban kyntait ye ke jinglong riu perthei ban ye ke parlok riu perthei ha ka jing im ke jong pi pidon kam ban thau dot thamai ka jing im ke jong pi om ba pin long ki riu perthei namar ka khten ke jong blai ka kran shai kam kwa ba pin ya khle lang bat kita ki parlok ki ba shu khana puriskam kai khten ke jong blai ka ong no TIMOTHI gal nong ba sao ka khot ka ba hinyo ka ong kom ne hynrei kyntait ya kita ki puriskam kai bathala bat babet bat tomen pynmlien ialade sha ka riewblei kyntait ya kita ki puriskam kai bathala bat babet ong ka khten ke jong blai lada pi pynmlien ialade ha kita ki puriskam kai ka jing im ke jong pi yo la se ka jing im ke jong pi ru kan long kam kai no lada pi don ki parlok ki ba sha ya thu khana puriskam kai oi pi lada ki briu ni ipi kan long kam kai no ka jing im ke jong pi de namar kata to pynmlien barabor ha ka jinglong riewblei ka jing im ke pi kum ki syakri ki babha ke jong trai ka don kam ya pi ban pen i ka nuksa ka babha ka jinglong riewblei ha ka jing im ke jong pi ki syakri ki babha oi pi nga ngej skam ba kinam kwa ban long ki mau jing thot na ban ta ki wei pat lada pila long shisha ki syakri ki jong trai nga ngej skam ba pi long ki syakri babha ban nga ngej skam ro pi pen long ialade ha ka jinglong riewblei om ha kita ki puriskam kai om ha kita ki jing ya thu khana ba jler ba chu lam ler oi pi hynrei pin long ki ba pikir na kum kita